Tubor ka Batesi TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra amangi hakerdob ying jongpi. Kasamla dalariti karnayor, kabalong kaway na kikaitor siyang rendang, kabala paunam ha hakajala. Hagani kakanti, kalabu thong ban penmi ba ya kaway ka jingruay kasi, ya kaba kala ay kerteng, jingsneng jingkraw, kaba kala tohi daladi. Kani kasamla ka dayru kabala yok pediang dangshen, ya ka khusnam, Young Talented Artist Award na ulat jong kajala Nagaland, URN Ravi. Halor ka jing ito yaw sinyang ubenhei bakalano siya usup utiar jong ki jing ruay tenrai. Kasamla dalariti kabala pendep ru ya ka jing puli haga Bachelor of Music na ka school ba Martin Luther Christian University Shillong kadairu kabala penmi labon teli ki jing ruay tenrai. Bat kabala jukiw rensan ru haki jing yakop ruay boper kibala long hapok kani ke jela Meghalaya bat syabar jong ke jela ru kumju. Keblei pi barok kerteng jonga kede dalariti gretel karnayor ngade iwe ni ki kaitor wai khasi ibrang shu sedang ban pentebet bat ban mi rensan dang kat to kat nisna ningkong ning sharp ko ban batai halor kumnu ngapoi ban tho e ni jeng rai mo kidi ki barok ki bangai I saudong saukun janga te kum teng jong jing rai kidi jing sneng jing kra mo te bangi ong jing sneng jing kra mot kidi ki ba ngim shui osngo na ka kleng keteng amot kidi ki ba iet ba thon jingi lani imei pa jingi ni ki ba yang sam jingi kin kraning na ka por kin pin ngi kita ki jing ma ki ban sawan kum ki bangi ong tinong ki consequences ki bangin saya yo ban shem hadin bangi le ke jing jingi te kum kita ki barok ki ba ngapen wandur lingba ki jing shem lingba ki jing yo saudong saukun nang tade bat lingba ki ba ngapen wandur kenya kata ka jing rai kita ki jing yo ba ki jing shem ba ki jing sngo hanga te mun ki kintin ha ki jing rai ki kren chapang kumno bangim de ban teneng than ya ka jong ki wei kham ta me ka nong wei namar ba ka baning kong ngi di ban kerma ba ngi le ka ban ong ha ka ta ka heritage ka ban ong ha ka tenrai ka jong ngi long ru spa palat pa ngi long tang ki bru ki ba ngi jai tu ban wat bania ka man su ong ngi jai tu ban wat bania bat ngim long kloi te ban mi sha khmat ban tre ka jong ban sarong ka jong la jong kum ka tu ka jing rai men ha ka ni ka badang shumi jong ki KSU ka barai bakery mo bat kita ki wiki artist kesunat bha ba yong ban buromi ka jong ki wei bat ban sarong ka jong la jong nei tiga kata ka dikwe ka baning kong do ka bangi de ban so thu ba ya ka jong ki wei ngim de bangin ong bangin num burom la ning disrespect ya kata ngi de ban burom ka jong ki wei ngi de ban pet nuk saru ne ki wei bat ka jong por ngi de ban sarong bat bangi de kentiu shai ka jong la jong kan tikidi kita ki bang akren ka jing ruai nang tade ka ba ki don ru ki kentin ki bong ong bangim de ban pihun imde than ban pi huni kita ki laning in pet kwa than ka jong ki we ini huni ka bangi don ka jong la jong ile ban kenti le ban ra itu bangi ni don bibi itu ngim la man te pha ka singi in long kum mo in long kata ka bangi ngim poi perkhat ban long ka ba he ka basan ke te kum kita ki baro ki bang keren ha ka jing ra ke jing rai hite na duk to jing rai ka baning kong haduk kani ba mentahi nge record ha I hak po ka mix and flow studio ki production team jonga nang tade ya ka video ki le ki sweet cadence kita ki nong ki another production team ki bana po banyun nang te ya ka video ro ni po ile sha te performance ne ya ka storytelling through the song ro ni po ile sha po banyun hi ke
ki jong la jong kani kende ka balai ka bangan pelat pedepat ba nang tadi ki jingwa jong ki we ki kaitor ka jingwa jong ka kum ki project jong ki government tengah kila don hi ka to kat ni ki bang la era ban penruai ban dia kum tahi ti ki ba kita gi tang ki jingwa ki bang la pen mi officially ki kidang don shu ki jingwa ki bang nang kwa ban pen mi shu an ki lat ki 4 pili maybe menta ka ya ka por ngam pala mo ban specifically ka dekat no andre ha ka up hotarik ha YouTube channel jangan pelat jangan ke jengra ke YouTube channel jangan ai keteng dalariti Gretel Khanayor ke keteng jangan dia ka award la don hi ka tu kat ni ki kaitor ki simping na shalong ki ba la yo ban ya kani ka khusna mo ti kumna ka kunhun dalariti hi na ka kunhun jongi hi ngila don laingot menta na ka kunhun jongi ngila yo kani ka khusna manga nang ta i ban shai lang mo khem bat i hinil rule khaluki ti ka long ka ke bastana i ru bangi yo kani namar ba pi ni kong ning sharp ka de ka plilat ingi bangin yo ban ka ning kong ning sharp ka plilat de ka job opportunity ka manong nang ta de ka plilat ingi bangin la ban sing ka business la jong ru la da ngidon ha ki ngidon ki certificates ki babiang ngidon ya ki long ta ngidon ya ka jingtip ka jingnang ka babiang long khamtam ka bala recognize ka bala ida ka state ka long ka kham khia ti ngi bangin sibuk ngi kwa seng ka business la jong ngi kwa ban ke la ngi kwa ban tre shabar ngi kwa ban dang pentibit shu la di kita ke long kidang ai la shu ngi ka min sim shu ngi ti long ta long ki big opportunity ken nakaliang ka North East Zone Culture Center ru kani ke ka way ne ka lat ka ba ki ai min sim ha ki artist ken ka man ong khamtam ngi ki performing artist ning kong ning sharp kwa bangan ai khuble yo try nong bu nong thau hi mo klemo u nganum long kum ni kum bangalong menta tenga kwa ban ai khuble ru ya email pa ki badon rengkat ki badon hasenda jong haman la ki kam ki bangang tre ngam ya lat ne ki nei we kam ru nang ta ka ba kongsan ya ka de ki nong hikai jong na do bangarang sedang ban puli ka music hadu menta bangandap klem ki nong hikai hi jong ngam la ban poi hadu ka ni ka kenti bangadan menta hang ni mo tai ki parlok jonga ki baya tem baya pot lang bat nga ki baju yarap nga nakapor ki production team jonga khamtam ka mix and flow na do bang sedang ban rai ki bang sedang ban record jeng hadu menta kampat ju long kampat ju yang nang tadi kum apo i merli hamro e ka jeng rai Christmas na kani ngale apo i bor mar benyang te merli ham nang ta baro ko ki parlok ki bahing hasam ki men ki parai ki tahi ki bang ko bang ai khuble but ye phiru ki news channel mo ki ba Kloy bani i ban pet yengi ki bangi dan kam shai kita ke exposure ba ki sap ki bangi kwa ban pin i